Kublai pi ki longkmi ki longkpa ki kun samla sidang bat kentai hang ne po kari bat kejat meriu nyau trep ke cumi ngampat pej tang basis pej bat wer ngi yo snau ka kubur ka sosi ka bakatang hadu kata-kata ka bawan je hapo kejat meriu ke cumi ha ka ba ki pradok persnam ke cumi syak thambor ha ka sorkar NPP ngin saya keren sibit na benta jono bat na kai kadau ka sorkar NPP konrat sangma ule ya ki pradok persnam ki jongi na benta jono na benta ban penerus pak yano ngin saya keren khambha sibit menta ngin ya pej kai ke bajia ya kini ki pradok persnam ki jongi bat kai ke ba ki briu ki bau konrat sangma unong yalam jong ke NPP hakani ke sengi upha ya kita ki gang ki jong ki ban thombor ya ki pradok persnam ki jongi tungin ya sngap ya kani ke video ke ba sapriang lengba ki rensan sosial media Hidap Jegeri, hidap Jegeri, hidap Jegeri. Hamsiat Jegeri, hidap Jegeri. Hidap Jegeri, hidap Jegeri. Hidap Jegeri, hidap Jegeri. Salah keluar. lengba ka di ka video ka bakat prasikan ngiui ban isaki ba nginem ong ki breu jong ka police department ban nginem khan police ya ki bakom kini ki police ngitip ka ai ka duty bat ka kamram ka jong ki hato uni udai u police ubadon hapo ka police department jong ka sorkar Meghalaya ban penma ya ki pajba ya ke imlang ke salang daki ketang suloi hatu kani kamdai ke jing penting hatu kani kamdai kata ka kaban atem to murder bat kani kadai sisa kata ka crime bat nginem consider ya utai u police ba kedau daki ketang suloi ban set ya ki pajba kebangi yu i bat isaki hang ni hangi consider ba uni udai ugang jong ka NPP jong konrat sama susu dangdon sakani ka wipat ka video ka ba sapriang hapo social media ka video ka ba 10 minute live way sikan tungin ya snap ka ai ka bajia hakani ka video pa de Tahu, Pak duduk mesin ni aku boleh polis. Siap di natir kas, Pak dukan bode. Dukan bode. Pak dukan bode lah cakap mut cakap tu. Boleh kas. Lekas polis Pak. Nyaman be di artip sampai boleh kas. Anu nama ni. Anu ka? Pahabu. Bani jingla ya pulit mana wa. Mama hadu ada tewat ni himo ka di umyong ibru. Kata angkon pulit kso. No, tanya kona. Kamu apa? Hah? Seno ka? Oh, seno rak bisa. Seno rak bisa nak konbo. Rani yap oh. Pai nak konbo yo. Yo edang ama ni lokas. Yo ni kena yo. Ya ana. Dek ya. Pio ngau pio i bat pisaki kai ga bajie kan ni kolong kami
Nabanta gitu ki patip ya ka jing sedang ba ka jingkut kani gade ka jing jia ha ka ba ki pat ba ki sha thombor ha ki gang jong korat sangma ha pa ki ni ki pat ba ki mi ban persya ban yada ya ka mai mariang ban yada ya ka umbam umdi ban yada ya ki klau ki petap na ka jingwan thombor jong ki company mender bawan ban kejit spa hang ne po kari ki jong haduk kat no ke jingnut jong kita ki gang jong korat sangma ki gang jong ke NPP ki gang jong ke MDA ban thombor haduk kat ne ya ka long renyang jong ki kenthei ki khana hakatu ka wei ka video ka bakhat pastikan ngi UI bat isaki ba utu wei u gang jong kodat sangma gang jong ka NPP gang jong ka MDA kedau da tang suloi ya ki pat ba ni kwa ban bu ka jingkeli la ai ya ki polis ka suloi ban wara ka jing singan ya ki nong song sinong jong ka jela jong ka imlang ka salang jong ka distrik kham tam haki kap bordar. Lane la ay tang suloi namta jonggi polis ban penmai ki riupat ba. Hatu ini ki polis ki banut ban kedau da tang suloi. Ya ki pat ba. Ngakwa on bu ke jingkeli. Hakapor ba pia tengku bat ki polis Asam. Pinut mo ban sei watang i lati. Pinut sa ban sei tang i lati. Lara u konrat udon ki gang kat ne ban pha ban thombor ki pat ba. Na ban ta ban pen hek spa ya ki company ki banabar ban wan kejit spa nang nempok ka ri kasi ke jongi. Asa ban bu ke jingkeli kalong ba. Sai kini ki gang ki jong pi hapor ba ya tengku lani por ba syak thombor ki produk persnam jongi. Sya bordar Asam ki paradok persnam ki jongi syak thombor hak sorkar Asam lengba ki polis Asam mentah thembor sak sorkar Meklaya sorkar NPP sorkar MDA lengba ki gang ki jongki kini ki badan duti bat ki balet hak ni kesengi kim dissolve bakin syakot lani bagin salute ya ki kom kita ki polis hari ni consider ki kom kita ki gang ini kita ki gang NPP ki gang MDA bat ngilak panong ki gang jong korat sangma pat ba let's say phim so thu ka ei ka bajia ka jingjie ka long ba ki wan ki company ki banabar ta ka intention la ni kata ka jingmut jing temu jong ki ban klong lut ya ka spa nang ne pok ka ri ki jongi yo mausun ban sna ban penhe kita ki karkhana siman hang ne pok ka jat benriu ha ban penhe ki karkhana sna siman jogi barjela hang ne pok ka jat benriu kim salia ka umbam umdi kan long kumno ki klau ki petap kin long kumno ki merat ki mereng kin long kumno kal er kan long kumno hatu kamai spa lani ruspa mangi kitrai muluk dai beruspa kitei ki kar company ki banabar hang ni ken ni sno thu sai menta ba sorkar NPP ke sorkar MDA kedi ke sorkar bakedop mender bakedop barjela pat nganut ban ong ya kata nomor balai lada dai baki kedop lani ki id barjela kumno na banta ban peruspa ban penhe ya ka kamai jong kini ki barjela hadukat ne kinut ban thombor ya ka hok long briu man briu kataru ki kop hakini ki sngi haki rensan yalap election ki jongki namta ka MP by election ha
Hatu kum ki pat ba pick up kat bakop ru hatu kidang nut semua ban syania hapok ke jing alam ke jongpi. Hatu pim lek ran se ban kan bas election haman ki Shnong, haman ki Dong, haman ki district. Hapok ke jela ke jongi lada kum kini ki kum lek bar kum long ki jongpi. Hatu ki pat ba ki budget ki ba penlong MLA ki ba penlong MP ki ba pentau sarkar ye pi hatu kadai ka benta ka ba maki ki jit ye pi ba pin thombore ki ne ki jit ye pi ban pen bah namta ka imlang ka salang namta kari bekejat penri haswa bangan poi syaka bekut ngakwa ban kentu ya ka sarkar lada omdai bau korat sama upha syok ye ki upha thombor ye ka hok long briu man briu bat lada kini kidei ki badon hakpok ka police department kini kimdei ki gang ko mangi mudur ki gang jong ka NPP ki gang jong ka MDA ki gang jong Konrad ni sau bon ong dei ban suspend ya kini ki badon duty ha kini kesni suspend pen pau perthai pen i perthai ba phi suspend ye ki namar ba kila yukrot ya ka hok long briu man briu bat nginget ba wat ka human rights kan tuklar habaya dei bat kani ke jingjia kani ke dei ke jing thombor ya ka hok long briu man briu hatu kor kata ka spa namta ki barjela ban ya ke jing im jong ki trai jela hatu kor kata ka company sina simen ban ya ke jing singan ka kot ka khia ki khlau ki petap ki lum ki wa hang ne po kari kasi ki jong sak kaipat kabagi empat syai ki karkhana sna simen ki jing penjulor ya kabai mariang hapok ka jat belu ke jongi kat ba ngi ki trai jela ki ba peni yau tau produk simen ngi thit hakador kabarem kat ba uni uju simen ba peni nang ne po ka jela ka jongi tapoi sa asam pat uya per daki pau tengka hatu ngimdei kimrau hatu ngimdei kimrau salanopat ke imlang ka salang kari bekejat benriu ngin kendit benriu bat ngin laj no na kani jing sensar marau jong ani ka sarkar MDA jong ani ka sarkar NPP pin penbit bat pin penbang sakat no kanoru upat ba ulak thang ya ki kam ki jongpi